Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Rifiness Wadri ka Samla bakiw ya ulum bajrong tam ha ka perthei Mount Everest. Menta ka sining kong ka khat sautri unai tung arhaja apusan kalalet ban ai Khublei Kyrpang yaki Kmie kha jongka. Kibadei nakajat Karmendai nasionong lat larem nong spung. Kani ka jinglet ai Khublei ka Samla Rifiness Wadri yaki Kmie kha kadai Hadien bakalapoi sya Kathong jong ka jingjob ha ka jingkiw ya ulum Everest. Lasaki lang hakani kasngi da usorda jong kasnong nong spong pelun uba John Worthborn Karmendai urang ba asnong jong ka lat larem uba Tobias Maulong ringkat bat kiseng long Kmie kasnong lat larem. Nagalyang ki Kmie kha jong ka Samla Rifiness Wadri kakhun uba Shlurbor Karmendai kilapan pau ka jing skong sarong ba ka Rifiness kalala ban kiw ya ulum bajrong tam ha ka perthei badru ban wanra ya ka buram ya ka kur Karmendai ru kumju. Haswa baka Samla Rifiness Wadri, laingut ki Samla na Meghalaya kila poi syakler ulum Everest bagentup yuba Gary Jarman Lamare, haus nem arhaja khatar, kakong Wansuk Mertong, haus nem arhaja khatlai, kakong Dolin Karbi, haus nem arhaja khatlai. I'll try my Khublei to try and make up this. Naliang ka chano ni. Nali ram ba chano. Bandu shalagas sharing mikawa shwa bangan mi kyo yulum Everest ro ngalawan ban mi shwa sangi na bangan yo kundu ini kama kijing dwai ni ka kanang kijing khuru ni dai khuru and yes no comment mi ka ni Karmendai ngala long waryo man wala ka bulang ka no no comment but ngange do ba nang ni shkamar ki shpara ki janga ni ka nei me ka baro he ba ki nang tur shkamar ki jingle ki jangki yimdei ban kan rande kumbang amat por bangali sa Mount Everest ro ki don ki por bang asno kumbangan no maramar ba kala jot kala palat handai ngamsham la no mar go blay ru la don kan na so comment ni ka jingdan ni ka jong blay but ka kamba ka jong u kumbanga ngalaman nganda ya tho khanai pi ni kadang long ka story ki jingle kamba u blay ani hadu mentang so ba ngamla kler fi u blay ma u blay long bastad u blay tip ya ka plans ka jong i way tarang yimdei ban khuslai ki ege ka ban sawan yimdei ban shanya scam ho try but net scam but baro kande ka jingya lam ka jong u te Khublei shibun jing welcome ani comment lamon ma lale kani te comment Khublei shibun ma तो itu story kan dia ke ego fi bahasa le lam ba shno ma ga jing la ban bandan bin kadam kini ka pon le shibun te ke ma isa standar bahasa nangro isa standar bahasa nang bajon le shibun te baro hish pa ibadan ni ban shwa ban ki lum Everest ka jingmat ka jonga ka ladan sha kala sang hi na po ka training na po ka state kidan ki inter union bangale do ngali na ka NCC te ngiadan ka selection process na bantag unit ka na po state te na state ngali ha po Guwahati pa kidiki all seven sisters northeast bay te nang turu kidang don ki khasi ki basha jet ban present pa ha po Delhi te Delhi pa kadai all over state bay all over India and ki don hadu khanyom lak ki cadets
te ki ba habjet no tang shongwet ban yo Leit Everest te kala long shisha ka ba ki jing ya linti ki jonga te ngam sham la randin pat ngai khon be hi namar ba na ka khanyo lang ban yo shongwet ka di shisha ka ba ni ha ba yelong compete para mangi ki khna am turu la imla ban shu am ta khile ngam fi penjam na ni ha ba yelong compete namar ke ka ba fi thumu shisha ba fi kwa ban len ba fi kwa ban long ni ha ba ni khon be hi te ka jing dan ka try lo ngala ban poi sa ka thong mo bangala ban shajet ban le ki Mount Everest hoi ba kita ba Mount Everest sha long ru ba suk ke udan ni ka jing ba har kam kidan ki part mo ki ba di jaka ro te ka jing alin ti jong stay ni nga kumbang ong ngani thu fi ba bangali pre Everest kadan ka jing thakle hanga ke pre Everest ka te ngadan namar ba kiwe ki state kidan la ka jong idan badi Muslim ki Hindu kidan lang tu ba tamba ngani thu khana khanya ka jing mat ki jonga ki kamba Khublei hi te porbang tha pala ka ka khli tinga asmo kumba ani nga asmo sir ken ke ban jang ngar ba ni haban I report be shikini kinong hikai ba philong kom lo phisat phiklai ni long haban ni thu be te namar ba sha jong lo ba phin shusha be ta ka jing pang phimlong le ken habai ban ni thu te man ka singi I report de chikisa te shwa mangan kyu forward par ban kyu sha kham shu kham sha lo jang to pre Everest te kadan jing thakle tu ka Everest base camp kin mangarang dan te nga smoling aba te hakatu Kmie shop namar baki ong bala shine ni haban ye move forward bangin net pa sha advanced base camp katu di hapo pre Everest do buchepi hapo Uttarakhand ang tungadang dan te nga kuslai ba namar thia baro shimi ngam ya thia ade na kajing thakle ken te nga so si ba te nga le kum no ang ngan tandam how try nga dan lang tai Muslim ngan ong pi tai Muslim nga khan lang ong le ni duai lang an hakata kapor bang ya dan lang tu mairi isha long ko ongo te long ni duai lang itu I duai la jang nga duai li jang tamang ye shong ye pandam lang te masan pandam kata ka jing duai te ong ho be bo blame dan ka banga bar habang khirang step la la ban yo thia ba te nga khirang step klam dan kanu ka jing thakle te ki kili ki no kai ro kili ki no hikai fla long kum no kam dan kata ka jing thakle ngala jam an hangta ki ong ya kata ni galit ki su jong lam da de ka jing le kam ba jong try ngan ong pi ha ka tu ko ngala sa kan ja sa po be kinom sha shi dai nga bangan dan ki su jong te ani ka jing le Khublei te hadong ta mas mo sa po Everest pa te ngasdang na po Everest base camp na po natu na Everest base ni ya cha ka try kata ka di ka shnang ka di ka khat lukla po Kathmandu Nepal be ni te nang tu pang ya di ka jan an hadu kentai haban shi ya di proses ni kidan ki bade shi phau kentai haban ya di proses ni te nang tar ngi da yo res ngab yo res tang shi sin namar balai ki alam kini ki sipai ni am haban ko ong ke ba ki ong ken ada ki ong ma ki shang haban shang dong ki ya ni haban follow beten ye ka ke ba ki alam tengi hab ya man ka sikum tu khandai shpo kanta phra khandai kanta ha do poi Everest base camp te da la poi Everest base camp ki bam san singi ban poi sha summit te da por banga ya ngi no pi kidan ki jimor jibur khana mar bangi la shi ya bi hau tha be yam te ke bangi ingi I li be ngi I be sarang bar dab be de kilo amnan kono te ga da ya nga I'm see mata da de nga I'm see mata ke ja I'm see jong har ka de na yeng hi mo na mar ba nga par khat shi yeng ong mo bang shule thlir ngam kwa hi bangan pendam mon poi sa Kathong mo man yo wan ra ka buram shi mi kha shi mi ien bat sa ka jila hi ba ko ba ka ri ro te nga sngok man bang la ban poi nga poi sau baji men step ni mi na po camfu nyo baji ndrushtang janmin te ke ka plan ka ba ki bo ni de ban poi shatu shjong be summit ha clear jong ulom san baji te nga pa nga kham step khinga ta nga poi sau baji tam te ki dan ki ba dan hi tv khnar ba poi lai tam pat Sibun kaum beri menjanga bersebentar dari dalam penjat kita jinggalang bat ngarong ai jing Khublei ye pi bar ko ki kor ki kha ki persa jonga ki men jonga bidar kadang ha ga janmet bat nas ngomu na kamta email ipa jongaro email ipa belapan kaya nga kane ga snong jonga bat chua bang dia chata mata ki kran jonga ne story khndiat ngai ki Khublei ne kong yorong ba snong ibalalong kan lamana Khublei sibun ro ba snong to blem kor khu pi bar phenang ya trei bhai ga snong ka thau bat kom ju ri baba ri persa jonga long ru sordar snong
saudara senang mo acting saudara senang jong ka nong spung area berkawai but Khublei sibon general ka jong pi baba kalong sya ka jing sungan yang ngaru kumu kunyi jong pi ngadai kunyi jong pi ru cibenta ngadai ru cibenta ka senang try jong ngaru nang ne senang hi but na sengau ban aingu ya imei balapan kaya nga nengkong imei balapan kaya nga ha kani ke senang light larem kani ke senang try ke bala kaya nga na po senang larem but kalau penmi nanga ya Rifiness warjuri ibala pendep ya submit tet hapo alum Everest ulum bejrong tam ha pertai situlu berkawai but let's say kalau ngejeng snow sarong ya kan senang kabala penkaya nga but ngar la penkaya ini Rifiness ibala but ai ko burom ya kan senang jongar let's say kan senang jeng imei ipa jongar la penka hapo kena larem but ngar sngungu ya iparo jonga bat haji long temen ru ringi bat ke baji long klan bat long ukpa bla sumar lo suker yang nadu barang kena nadu barang nang rit bila sumar la penhe pensan yang haduk kat kene ga benta ka bangadon benta ngasngu ye ime ipa ibelong ka dolut jonga ngam smula benong dakai wei pat ban ai ka burom yaki na makilong ka mensim jonga bat ngan nengkong ai ka jisngu yu blai ublay ubasenda jong iklori baru blay ulang senda jonga hamala kasngi hamala klimat ka buram barakot ka iklori iwan ra ya ka ngasem ya ka jela ya ka ri khasi jongi bat ya ka snong ka thau ka jonga hapo lai larem nga ai ka buram barakot ka di show blay jongi amen yong ai ki kapti bejak ka buram barakot ka di show blay berdon bor tam hor ki gi baro berkata ka dei ka jing penpau ju snungu jonga bat kum ju ihinmen jonga balong ikong balong kong mai bina karmandai ibala penbit penbiang ira jingalang ira jing kedolang jongi ira jan ira jaka bat kum ju ngai Khublei mam ibalong nongikai jo NCC bat ibala let's say ibala aimen semru ya Rifiness ban macha prang ada betul sa prang agar kejian ti jongi naka NCC 61 deh naka NCC 61 Shillong ibala yalam na se bala ai jimur bala ai mensemru I bat kum ju I memdali belong I nohika ju I bat kum ju I bon ki nohika ibala naka NCC ibala penbit penbiang I Rifiness hadu ban la ban pendap ya kejing climate jeng I ya ban pendap ya lu ban summit ya lu Everest berkata kali jing ai Khublei ngakum upa jeng Rifiness warjri Khublei sibun jaihen Khublei sibun jan hakaba philia dan benta hakaba kiktian jan ka jing kerku ka do ba kiktian jo ka jing snungo ba jing snu I na ka tai klori belong wei kon samla hakaba ilawan ra ya ka buram haka hiem ka sem haka snong ka thai haki benta baro ba phila pendam ho shisha nadu ka basdang ba phin we na ka jong ba snong Gidon ya kajing sus air pat kajing shifting haban ya krem ba iklori pat imdon ya kajing sus air ba kombai la don ya kata sim kaban dan ya kajing rai ba kajing kot jumot chamta ban pendap ya kajing let ban keu lom abres yan dai la ong pat nga nget ba ublay udon kat la bat nga habang nga let bangan wan ra ya kajing job te komtai la let mat kadai iklori dang let satai ni pat kam sim ni dang dek ni dang Hari hapden kejeng dek ba kejeng ayu kan jai glory kam sempat gimla bancan ya halade ha ka bokong kata ka porni haban paish ublay ma ublay hi ulong kejeng keri glory on ai ya kejeng job ya I bat ha ka miet balang ka bangi let ban pelong ya kejeng sen duai ro ni la bo Kyrpang ya kejeng duai na kunta jong pi glory mat kula don ru kasian ha ka bangi la yo ban let hayeng ha let koru ban pelong jing duai Kyrpang na kunta jong pi glory ba ublay udaran kat bat pi sisa ha ka ba phila wanra ya ka jing job ha ba phila ai ka jing tip ya ni ba phila job ka no kam sim jing ka len ka snya haleluya Yesus kan bakini ke baro ki de ka jing snai ke jong ublay mat ki de ka jing ai ke jong ublay lam da ublay hi ulong na kaliang ke jingi maso pa hani ki breu ka mlong ka bala
Bai ublei hi bapanla ba habani ya kran ba iba na lu ila sakhi kata be glory kam snu e ba ke shanya ublei sim jangaru kasnu he sunshnan ba pi wat pi dan han rino we ru be kin pla ublei be pi ken mawi ublei te kisni ki ji im be jongki nang le shakmat kon ni nget ba ublei undar ka ba pi om tang ba pi dan ya kata ka jing sacrifice na kan taban le kiu sholom bres ba nget ha ka jing shakri ublei ru kin sacrifice amen but nget ba ka jing ya lenti ke jong pi la yo ye kini ke jing shlor ka jing scam ka jing ya sha pi la yo ye kini ke but kini ke jing long ke ba pi long ba pi dang ka aiman siam ye ki ba hayin sem ka aiman siam ye ni bat kalong ke jing kor ye pi lam da de ke jing ya sha ngale ngala isin ye pi aba pi la dan site ka dor jong pi kam dan shu ngala ong ye inyai ba na ong ni la kala dor apli ka ila thang yong ila yong ten rei nalawan pat na ba filawan hiar na ulum pila pendot kapor ibobon hantai ha kajaka ba filet hanya pa 5 star apa stamot ten ngenge ba ka yalam jong kino yalam ya pi kila pen bahabri ubian yero utra te mata ba pila poi halaka jong ka snong halaka jong ka stiet ile ipat ya ka dor ka ba ublay la panlong ye pi kila long pat hakador ba bahabreo